na ka liang jong ki nongpynïaid nga kyrpad, ngam dei ba pyrshah. Na ka daw ka jingpynbiang ka parking, ngi la rah noh sha ka 20 tarik. Bad ha ka 20 tarik la ïa ba wan ka slap ruh ngi la dep pynkhreh da ar tylli ki madan kiba la kham long jngai bad nangpung. Te kumta khnang ban ym suk ki nongleit nongwan, ngi la pynkhreh lypa. Lada ïa ba slap ruh ka mut ngin hap ban pynïaid da shakhmat ha ka 20 tarik. Te kumta la kyrpad ïa phi sha paidbah ba phin shim kane long kum ka jingpynbna, ka jingpyntip jingpynshai sha phi baroh ki paralok lawan. Na bynta kata ka Urmati la rah noh sha ka 20 tarik une u bnai. Hello, check. Peit, paidbah baroh ne, nga dei u rawan baroh ba wan khwai mo. Te nga kyrpad na ka liang kum ki nongpynïaid ban kumtu, kum ngi ba wan na jngai. Ngi la poi na Nongstoiñ ngi wan, ngi la poi te ïa pung, hynrei pynsangeh kynsan kumtu te ngi set ei ong ka bai lut, ka bai sep, ka bai bam, ka bai jali, ka bai bai. Nga kyrpad na ki nongliang pynïaid. Ba phin rai ban pynsangeh, dei ban rai shuwa ka ar sngi lai sngi ba ngi ki rawan ba na jngai baroh khoit ba wan, ngi dep suk suk ei. Dei phi ong noh paidbah. Namar ka jong ngi, jong ngi dei. Ba wan na jngai, da marjan ruh ju ïa jingmut. Khreh lang dei. Ki nongpynïaid ki ong ngi. Ki nongpynïaid ki long kumne. Ïa ngi ki rawan ki ong da bud ryntih ïa ki nongpynïaid. Te ngi hap burom ïa ki nongpynïaid. Te ki nongpynïaid ruh ki dei ban burom ïa ngi ki rawan. Khlem ngi ki rawan long, phin ym mih hi re ki prize ban pynmih ïa ka bai siew. Dei ne, paidbah. Te nga ai jingmut na ka liang jong ki nongpynïaid nga kyrpad, ngam dei ba pyrshah. Te sngewbha nai leh kein kumtu bah namar ba ngi luksan.